Ku ble yapi kani to ke UDIT channel nga to Arki. Negas ngi wan ra achupi ya ka poitri Jong Soso Tham ka wa pertuj ki Mawlynnai. Ki Mawlynnai ki jer ha uplang nang step ki pernai ngaru na ying jelang ngan lej wat Mawlynnai. Na uplang bajer ngam karong no kasngi kumki ken ngan ngam chaka weipat kari. Kisya lakitar alenti ka bajngai nganja na ying jar pat slem nganon pai. Kadok not ru kan pang aba marwei hajngai ki umat ki balang kilong Mawlynnai. Kublai chibon telah singobang pi yakini ki kam ki yonga tesngo bhau like yakini ki video u share but subscribe yakini ki channel kublai chibon blai omlang pi.